Ka Bible ka kentup lut ya ka history jong ka jing pen im. Ha ka ba ublay, ha ka jing spun I jong u, ulapa yala ukun ba marwe jong u, utray jong I u Jesus Christ, banyai sa ringkat badngi barabor. Da ka ba pen kan mau ya ka jing kerpang ki bala ai hangi, da ka Vatican Council baar, ban pen ki im biang ya ka jing pule ya ka Bible, na kabanta kaching im jong ka balang upo Francis ulatho ya kashiti apostolic jong u kabakerteng aperuit ilis banjubab ya kaching kerpat jong para bangit hakeleng keleng kapertei banle burom ya kasngi utrai jong kaktin ublay ka Pauline family barok kaway kabalaseng da u James Alberione balakerku Hadin jong kajing penbena jong upop, panlek burom ya kasngi utrai jong kaktin ublay. Karu kala ai jing mut bat kala penbena, ba en kentang no ya une usnem, arpeu nriu tarik November hajar arpeu, hadu arpeu nriu tarik November hajar arpeu way, kum usnem jong kaktin jong ublay. Kamat jong une usnem kalong, Kenang bakaktin jong utrai kan priang sted. Da kabang isngil tu bha ya kajing don bor jong kaktin jong ublay, ha kajing im jongi. To mentang ya ai burom ya kaktin jong ublay. Da kabang ya so lang met badmensim, ringkat bakajing ruai sedang, katba uling do uwantur syakmat jong kaduan. To ai ba une usnem jong kaktin, usnem jong ka Bible, ulong usnem jong ka jing pentemai nakapenta jongi iway pa iway. Sumbayang. Siem gejinruai kapaningkong. Siem gejinruai kapaningkong. In
Lingkong ngin kerku kerdo ya uneu Advent read leneu sentiu jang por Advent. Habadon sauteli santeli ki mamati bah pedeng deu Jisu rei nau Jisu me ke jingkermen wei mamati bangi thang mentakasngi me ke jing i me ke jing suk me ka jingkmen kini gilong sauteli ki bangin sayo haga jing Kristan ke jing i haga ni ke por Advent ke jingkermen ke jing suk ke jing i bat ke jingkmen di mentahan sakar kukurdo ya uneu Advent read. Ukpa kutolong jong jing syai barok kerku ya uneu sentiu Advent bad ai ba ke jing syai jong ini mamati kan penpernai ya ke jing mud juperkat jongi bad penrehem ya ke do nud ke jongi banang skem ha ke jinge ban kemen ha ke jing kermen banum i klem tight bad ban penkre ban pediangi Jisu ba ulong unang ra kubor jing suk jing syai jing pertei wa em berbasun syar junam la junam. Amen. Hagan ni kepor ngini syong ngini page video balengkot halor ketin jong ublei bat hading tang sesedang ikan mas berkuat.
Sungguh Panyeng. Syami ngalakan tiu yalakan mensim ku blay jonga. Hami ngalasyania. Watsya bain penlerai nga. Lamni watsya bagi nang syun jonga kin kerko nga. But watsya begitu kibakermen hami kin sya penlerai. Agar tenguk pa badukun badumen simbakun. Amen. Kajingi jong utrai jangi uji sukres. Kajingi jong ublay. Lamba kajingi slok jong mensimbakun. Kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Kasam kebasispa kat kandai kedekot sispa san. Kaong gini kentien, kaketien jong mitrai, kalong kasyarak iki kejat jengah. Sisya ngai kublay ya ki sister, daughters of St. Paul's, bat ka Pauline family, kiba rakhe ya kani kasngi Bible Sunday hakaseng gejongki bagi sedang Yunusnem November arpun riu tarik hadu jong mentau snem hadu November arpun riu tarik jong usnem banwan bagan long nagabenta kaseng jongki ka Bible Sunday Bible year hakaba ngap ya kecing kentu jong upop Francis ha ka shiti syarai jong u aperiod Ellis kebo akabamut he opened their minds la pli yaki jengmut je berkat jongki basngutu yaki jingtho te kadehi bau Jisu bediban pli yaki jengmut je berkat jengi bangin sautu yaki jingtho bangin sautu yaki ketien ki jong ublay te ai ba kani kasngi induai bangin nang ie cucu ika ketien jong ublay bad bangin syim ika ketien jong ublay kum ka syarak ika kijat jengi bangin syim ika ban sneng ban krau ban kentu kan pam bad kham tam ban bekrat ika burksui burkrei tu ne sangai amta shipang naga benta ki kep jong jing bom sotnyau ke jengi ika ketien ki jong ublay. Let's say ka Bible hapo ying jongi ka Yusop pum. Let's say kadang thamai sa om don bapli manu. Ngin kut jumut man takasngi ba ngin sedang ban puli ketien jublay bad im mi ketien jublay bad ailem mi ketien jublay syaki wepan. Inirwai ko try to his name. Who try to his name. Who try to his name. Who
Tung ini aduai. Iduai na kabantaki sister daughters of St. Paul's. Kamtam jong ka shlong jengi. Po kejing yalam jong sister Shalini. Superior. Ublean kerku kerdo iki. Badi kakam ban penpriang ek kubor babha. Tu ai ngigirpat ko blay badan bor baro. Bagi rungai ki chong me kin kut ching mud ban pen kloy. Dagi kam bahok jong ki. Banya kendu yau kres jong me ubawan. Bakumta. Abala lumlang yaki dakaktian kam dakakti kamon ki chong u. Kinlong ki babet ban yo ika hima beneng. Dau try jong iu Jesu Christ ukun jong me. Ubaya merbosan sharing kad bat me lembat men simba ko. We ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na ke kitab Isaya. Mami ku try milong ukpa jungi, unong suspa jungi na mehendai. Kadai ke kerteng jong me ku try belai me aili yangi banginyat sakama nagilinti jong me bangin pen ela kedok nut hadu bangin tim guram shu yame. Tuan pai biang na kebenta ki syakri jong me ki jat ki bamik la kamlen kinti abamen dekat ya ki beneng bamen wan hiar baki lomba kin knyu khamat jong me melawan hiar ki lomba ki knyu khamat jong me nadu hendai hentai empat jiu dan ubalayo sngo de blasngap da kashkor da ka khamat ka balayo I ya unu ublay lat na me ubajule kumni na kabenta kitu ki bakermen hau me betin ti yo bam le hok bale ka hok da ka jinkmen e kitu ki baken mau ya me hakalenti jong me hakmi milabitar habang le pop laslam milasa hakipop jongi hatu ngilat em ngilak lakum ubri ubam khoj pat ki kamba hok jongi baro lakum kajan phong ka bajaklia ngi baro mitlor kum kasla pat ki kamba manjongi kum kal air ki kenting yangi dan mano uban khot kerpat gerteng jong me baksat banyo bat ya me daba mela buri ela ka khmat nangi mela ino sa yangi hagi kamba manjongi penban ku try melong kpa jongi nilong ki dober tha ba melong unong thau khiu jongi nilong baro kamati jong me kakatien jong try ka jubab jong pi ko blay tu pen pai biang yangi ai ka khamat jong me kan tension hangi bangin salat em ko blay tu pai biang yangi ai ka khamat jong me kan tension hangi bangin salat em ko nong sharai Israel tu shashkor yangi me ba shongkhet halor ki cherubim tu tension tu kursiu ya ka borba jong me pato wan ban pelat yangi ka jubab ko blay tu pen pai biang yangi ai ka khamat jong me kan tension hangi bangin salat em ko blay ki pat tu pai biang ni kirpat tu jungo na beneng batu pet tu wan jungo I uni uding wan u bat to ya dai u uding wan ya uba ka khti kamon jong me kala thung u khun ubriu ya uba mela kam na ka benta yeladi hi ka jubam ko blay tu pen pai biang yangi ai ka khamat jong me kan tension hangi bangin salat em to ka khti jong me kalong halor ubriu ubadon hakamon jong me ukhun ubriu yo ba mela pen scam kum u jong me hi bangin omlendet shu ya me la no to ai jing em yangi bangin khot karpat ya karteng jong me ka jubab ko blay tu pen pai biang yangi ai ka khamat jong me kan tension hangi bangin salat em
Kajing puli nakashiti baningkong u Paulus pakhoy Shakirkistan ha Corinth. Kajing IA hapi, but kajing suk na ublay ukpa jongi, but na utry u Jesu Christ. Nga aingo barabor ya ublay jonga nakabenta jong pi. Namar kajing jong ublay ya kibala ay hapi ha u Christ Jesu. Bahaki ki baro lapin real spa ya pi ha u. Hakaktian katalin but kajing tim. Kumba ya kasaki ha u Christ lapin skem ha pedeng jong pi. Bakumta penum duna kano kasap mensiam. Kadba pidang up ya kajing pau utry jongi u Jesu Christ. Uban kershan ya pi na do bakun. Kibak klempop hakataka sngi utry jongi u Jesu Christ. Ublay uday ubabat jutang. Uday mau ubakot ya pi shakajing ya selok jong ukon jong u. U Jesu Christ utry jongi. Kaktian jong utry. Try ya kajing isin a jong me, but to I hangi ya kajing pin im jong me. Utray udon ringkad bat pi. Kajing puli naga gospel bekuit kagum u Markus. Aburon yami ko try. Agad kapor u Jesu ulaong halagi senran. Tu sumar, tu syarai, bat tu duai. Naba pimtip lano kan wan kata kasngi. Kan long kumubriu ubami ban lej jinglej. Haba umi na ying waibor ikisakri jang u. Baway unle lakakam kakam. Badu hukum ya unang ap kerdop ban syarai. Itu ya syarai namar pimtip lano utraying unwan. Janmiet ne siteng senia habakan isiar ne menstep. Yo unwan kendit bad ulab bapi yo tia. Kabangaong hapi to syarai. Ka gospel jong utray. Ajing ya roya miko Chris. Ngai gublay biyang ipi, iway pa iway,
hagani kasngi bangi puson ya ka sheti sharai jong ukpa bukhuy ya ka ba day man shamsnem hagalai pheu tarik 9 September arhajar khat khandai baula pen pelaj ya kani ka mutu proprio ka bagi on his own accord leni ha ka jing akai jing yalam ha ka jing trang jong upup marway bakwa bagi Kristan kini budlam rangkat badu bala pelaj ya kani ka shiti sharai ka bagerteng aperut ilis ka bamod he opened their minds ula pli ke jengmut je perkat jongki ka bala shem hi na ka gospel kat kum u Lukas kalong ba arpusau hadin ke jimi pat bu Yesu layai rangkat berki senran ula pli ke jimut je berkat jengki bagi sautu ya ke jing tho but ya kata upa buku dukwa dak bakar tiang dien ru ya ke ba ka dorbar ba batikan ke baar kala sei ya ke dulir ke baki ong dei berbum mod kaktien jong ublei ya ka ba le se laban ong lakum le kelet ya ka spaba ya ke jing mau kordor belaburi hakani ka dulir tilaong bangi deban imbiang ya kani ka dorba ya kani ka dulir dei berbum kebala ka dorbar ba batikan kala penlong hakas hagisnem nriu poar but ya kaba hagani ka sngi lai peu tarik jong September man snem kabadi ka sngi burom jong jerem bukut uday ways u lengdo u start perkat Bible uba la translate ula sa apo aku ka krem apo Bethlehem ha ka ba ula translate na ka Hebrew na ka Greek sya ka Latin ki ong ka Latin Vulgate ya kata ka bangila yo menta kadai dak jing tracitom jong ne u scholar u ne u jeram tika sngi buram ju u kadai hakalai peu tarik jong September manusnem temen snem hakai lengko ka ba spa andriu si hajar andriu spa snem kejing khlat no ju u si hajar andriu spa snem kejing khlat no ju u upop ushim kabu ya kane ka sngi ban pelaj ya kane ka shiti sharai hagaba sauteli ki upo ukwa ban kia kabenengkong kelong bandon no ya kasngi ublei kabala IT na kabenta ka Bible baong ka Bible Sunday te ulaong ba manusnem ha ka sngi utrai laia ka balai de ban penlong ya ka Bible Sunday kamot how January ka sngi utrai ka balai ka de ka sngi utrai jong ka Bible ngin saraki how benai January ban wan ndai sister kilale ekani hakur kom ke persyang juki kum kaseng ka Paulan family kilale ekani te kata ka de we ke jing tmu jong upop haba wanra hakani ke sitarai ka baar pat ban yathu yagi pajung ublei ya ke jing kordor ya ke jing long kentang ya ke jing jeliu jung aktin jung ublei don we unong yalap syata syathain west jungi we yalap wong kumno kaktin ublei ka jeliu kum ka liu kerbei bat kum ta termo te ngamtip ke jing jeliu jung ka klempep mla ban tip ya ke jing kenjang jung ka ya ke jing jeliu jung ka ngimla ban theo namar bakalong ke ba la ubrei Ukraine hangi ti kebenengkong kalong bandon kasngi utrai kasngi ka Bible Sunday ka baar kalong ban pli ya ke jing sauthu i pai ju ublei ya ke jing kordor jing ketien ju ublei ka balai kalong ban kentu i pai ju ublei ban pule i ketien ju ublei ban im sngi ketien ju ublei ban kejit
ya kaspa ba jo kaktian jo ublei bat ka basau pat kalong banya sam ya kata kaktian jo ublei bat kiwei te ka shiti sharai jong pa bakut ka kren ne kini ki sautali ki pang ya ka ba manga ma phi ngi don kam ban ngau thu hoit manta songu i ka tim jong i Father John Madur rengkad Father Tabor Father Bryson Paul ki batip ya ka Hebrew mo magilali krek ki Bible scholars jong ka diocese jungi manda gidang le ya ka revision jong ka Bible ka batmai shen kin sayo besa ban ngit reprint biang ya ka nama nadu ka snem chejar kna spa nyau pu nyau bakani ka Bible ka banengkong bangara ya kani la bain kadi ka Bible nadu kata kapor bangara ha bangawan hang ni meni kadi katu ngalapan bain ba chejar kna spa nyau pu nyau baka Bible kasi ka banengkong Katolik ngilayo haswa kata ngidap dagi ngongu ngilayo ya ka jutang batamai ha ka bay ha ka tin kasi jong ka balang Katolik jengi henry ladang idei ban puli ya ka jutang barim ngihap shim berbor na ka Bible jong ka balang Presbyterian ka bahat ka por ka shim ha ka por ngis ngongu ka balang Presbyterian ba ha ka shwa ka snem chejar spa nyu punyo ngilapon kam ya ka jutang barim jungki ti ha ka jingle aniam ko jungi ti manta ngi share ngi ailang saya ka Bible jungi ru chaki namar ki ong bahana ka Bible Katolik ka suk bahaba skutu bakai tho batho ha ka tien jong kijing kren ke jungi te sisai ka tien jo blai ngim dei ban don border ngim dei ban put don sam ka balang ayu ka kanhon ayu andrei ngi dei ban priang ke tien jo blai syakaleng tingas ngungu iki sister ru bagi lale mentah ka tien kasi and supply mentah ka sngi kanika Bible box ha tien kasi ngilale mansua ngaru ngalale mansua andrei sister kila le bah adu kata-kata menta kila pen itenat bah ti pila ban shim ya kani ka Bible box na Daughters of St. Paul's but shibit ru insadi hang ni kumjuru ni songu igi Father Claricians but kiwi di ki Father andrei bakila penmi ya kani ka Bible diary kani kalong bakordor bah kade ban long kum kaparlok jung phi hagaji iman sim jung phi de ban tiet eka ban nakaliang jung padar ki ong kim sim lale yo nong kador ka bachis pa arpeu ba pin tiet henrei pin bu hagajing thia jung phi wadam ong ba pin tiet tang ka we yin henrei de ban don la ka jong hala ka jong jing thia pin jaka thia le ne ka jaka puli but ya puli lang ru le si tiet I present yaki parlok jopi best Christmas gift laban ong I present yaki parlok ki bomdei ka balang jengiru bar kata lagi jing I bakodor bagi laban I hendai kambiang mansu I present kelam da puli yala di pat kain kata kalong badon kam pi di ban puli man kasngi la I yaki rukhoj jong ka balang jengi yaki rukhoj jong ka balang jengi la batai yaki jing im jong utar rukhoj bat kumju yaki jing puli jong man kasngi bari ka jing puson mo ki sembo je berkat la ailang tu tikat nong sungu ki seng baper bakile ki bakak tien ju blai kan wan sengi andai stang mangi ken hatu ngipli la ka jong ko nut hatu ngi sya yu blai ba un pen syai ya ki jimut je berkat jengi kumba u po pul ong ngi ba ula pli ki do nut jengki bakile sau thu ki jing tho Teu blai udang pli ya kedok nut jengi henrei teng la dangi khang kherdep ya kedok nut jengi khang kherdep ya ka mensim ke jengi blai udam la le kitab jipan pau kal nong balai khot ka ba arpeu ong hakmi ngayeng ha ka jing khang bat ngatiet jar bo pli ngan rung bat ngan syong bam bat u ngan rung bat ngan syong bam bat u tikani kalong ke ke bangi don kam sisha ban sko thu bau blai u ye tiet i ti kedok nut jengi u kwa ingi bangin pli la ka jong kedok nut ke mesim jengi ngi syam ya ka naka tiba ar
jong Paulus apostol siya Timotheus hakabau Timotheus ulang kumukun jong Paulus di udai bishop den rei nakaliang jong Paulus uang kumno pila long bishop menta balai namar kalnong kebalai dikhot keba kebakat san ter na do dang kunlung pila nang ye kejing tho ba khuoi katlong jong kejing start kaba da kejing nge hau Jesus Christ kaya lam sya kejing pan em kejing tho baro kalong ka bala persat ban sim dau blei bat kalong ka ba mentoi ban hikai ban sneng ban krau ban penbet penbha ban pensan ha ka hok ka sot bat ban penbet penbiang ya ubriu jong ublei na kabentaka kamba bha baro pi teu Paulus apostol ya ro ya Timotheus pe chani namar ba pila nang ban im pila nang ban jit ngadu dang khna da khulung pila long ban penbeli ni ketin jong ublei ti na kan kedau menta pilong bishop bat kan mau ban kan mau ikani bagi jing tho baro kilong ke bala persat man sim da ublei tengmut kadai ka ketin jong ublei kebabi na kesentur ke jong ublei ti ngin penun kam ayu ban le ayu wang kan long ke mentoi ban hikai ban sneng ban krau ban penbet penbaha ban pensan ha ka hok ka sot ban penbet penbiang yo briu jong ublei na ka bentaki kamba bha baro balengi don ki konrum kan ram ki yolong yeng long sam jengi namar bangimpat ailat yang ketien jong ublei bukan rung ngaru ngadon kum kan jabai Bible box baret handai gede kisla man bawan pak duai kamdam kitu ki kes ki ba ngaong ngaai kitu ka ya kitu ka song ngaai ki ngaong man kasngi pila kumno pishim shisla kidon kum wasau teli santeli ka ketien jong ublei tu ngong puli lang sing hisem ma piu kpa bat ka kemi ki khun puli bat sange sipang puli biang sange sipang puson ka ka ba ublei ukwa ye pi ba phien le ka de ka khubor jong ublei nam ta jong pi bat anda pilalap ya kata ka ketien jong ublei penlong ke jinduai halor kata penlong ke jinduai syung nak mentang sim mentai ke ni ke ketien naga siti baar naga kita baar jong Samuel kalnong ke baar puar dekhot ar pukondai sisya ko trai melong ka syarak jonga ublei jonga pensyai ya ka do jindum jonga pi pai nga chusim nang ni nakathong nang ni katup tingong apa pisem penlong ke jinduai dak boong ko kan rabi in baro si kata ngim sim la sim ya ke jing betha ke jing hikai ke jong me ngila sim ke jing hikai jing betha jong ke television ngila sim ke jing hikai jong betha jong ki jing ruai hindi bar ki jing ruai le phujat ki ba pen jengut ki ba pen tengit ke jing mot perkhat jengi ngi kwa ban yo ngeu ke tin ke jong me kan rabi in sisya kutrai melong ka syarak jonga pensyai nga hikai nga ke bang ade ban le ngikir pat ye me ko trai baro ke jubab ngahikai kini bawan pha duai nga ngai tin ju blei ki bat ngong ki pidei ban duai berbor ye gani ka tin kasam ka basis pa khat pra khot pra kambha ka basania autrai bani ka basania akibriu kambha ka basania autrai bani ka basania akisim Tanaka siti syaki roman kalnong ke bapra de khot lai puwe ladau blei ulong hakaliang jengi manu ban persya yengi maka siti syaki Filipi kalnong ke basau ke khot ke bakhat lai ngala iki baro hau tau basyan borenga ngai kai ki bakin tip lendet tina mar bangi pat tip lendet kitin ju blei habau kusoi wan changi ngi sayong hanrel dangi tip lendet katukat ni ki bentai jong kitin ju blei ngi ay katayu kusut un herkrat ngi syam na kasiti syaki Ephesus
ya kene ke jing betha jong upol wang kumnu haba ngidei banele persya yuksui ngidei ban penun kam ya ketien ke jong ublei nagaliang jong Paulus apostol ulah hikayangi naga ya kata katma Kristan kasiti ke besas kal nong basan kedekot ke ba shipeu terter ulang kumnu khadu yawai tu pen klanya ledi hautrai bad ha borba ka jungu tu kingi gi atiar ya pom jungu blei nang ba phindu bla ban yeng persya yagi buj senti jung sui katma jongi kamlong persya yagi bor briu henry persya yagi bor mariang bad yagi borba ya ki sensyar jong ka di perthei ke badum ki mensim baman ha ka perthei ke basyalor tu Paulus apostol wang katma jingi ke persya iki tu Paulus apostol wang kumno king atiar ledi dagi jingei king atiar ledi dagi jing shisha king atiar ledi dagi jing shirhem ban piang tinju blei bad wang kumno sengap bahagia ni kentin haki apot baro tu rai ke jingei kum kasti jeng pi kan ya rab ban suit penlip yagi knam ding jong baman tu syem ke jing dakli jong ke jing penem bade ka white lam jong mensim ka balong ka ketien jong ublei ka jing dakli ka helmet ka white lam lani gagan ngi habdon kum ki kun Kristan bar ka ai kata ka de ka ketien jong ublei la tho ang ni lai pe ha ka chiti ke besas ka long ban riu ka khot ka ba khat nyeu ba ketien jong ublei ka long ka white lam aliang serti kumong ka chiti ke Hebrew bad ba ngila ban yele persya tapi pe dah ka jicak ban shoy jong Yesu pipuli naga kitab naga gospel kat kum Matius kalong basau ke ei bu Yesu kum no le u Yesu ban job yung soy de naga bor jong ketien jong ublei abau soy yo lawan da kita gimau pen kelak pu ikene gimau la mende kun ublei nagaliang jong Yesu ang ubriu unom im tang daga ketien daga tang daga gikpu henry daga ketien ka ba mi naga sentur jong ublei naga kitab Deuteronomy Yesu usai kata syare muksoi syu ban rensit na tang na kenjang ban mane yu baru Yesu usai daga ketien jong ublei na kitab Deuteronomy hi men mane tang yo ublei jong me bat kum tateter Yesu ulapan iyangi kumno ba ujop yaw kusoi da ka bor jek tin jublei ngikeng ngim yo iya kata ngikeng ngim penon kami ketin jublei banile persya yaw kusoi persyang don kanu kejing kelumar haki yen kesem kejung pi pendon kam ya ka Bible penon kami ketin jublei ong poit ka kusoi ka ketin jublei ka ong kumne te pinsa yu i kampla ki saja te haga di kesengi ke bakrau jong ke balang ke bagi sister kila hikayengi bangin syem ke bor je ketin joblei nang kerpa di pi way ba way bab ngin ngobahangin king atiare ledi da ke bor je ketin jong ublei kan mau don ki bala perta yau Yesu suk ka keme ke bala ai boy me Yesu ang kumno kham suk penban itu kiba ngape ketien jonga bat kiba le ya ketien ke jonga hi uji suang pinap ngape ketien jonga bat pideban le eka ya kene ong bun sin ha ke jing hikai ke jong u te to ble jong ke jing i un ker khu ker do yangi bangin shim ya ka bor je ketien jo ble bat hisha bun ki kep ha ke jing em ke jonga ngasai penon kam ya kene ka wei ke ketien jo ble ke bang la kret lendet ban loj ban lawi ki syakawia jong kusoi habaki berigi wan pak duai apa don kami kini gentin arteli hisya nak kitab Genesis nak kitab jong Isaya tu lupa bade kitab jong nak gospel kat kumu Matius nak kitab jong Isaya tu lupa kal nong ka basau kuwei ka ba ong kum ni te kum tang wat ting na bang adon ringkat bet pi wat kau ye bangalong ublei jong pi ngan pun klai ni pi ngan kan pa me pi
ngan shan bor yi pi ban ngan pen job yi pi da ka kti ka mon janga na ba mangau trai u blei jong pi ngabat yi pi na ka kti ka mon de mangau ba ong yi pi wat ting e nga se rap yi pi kum juro ka sau pulai pat kal nong jong ju prophet jong ka jingkermen Yesaya ong wat ting ngelapelai de pi ngelkoi de pi da kerteng jonga pi long jonga tapi di ban kam lama kaduriau ngan don rengkat bat pi tapi di ban jam lama kawa pi nom ngam jelop tapi di ban kelan lama kading pi nom ing kiteli ding kinom jelia pi nabang along utrayu blai jong pi ubakoi ki Israel unong pen im jong pi badia gospel kebang perun kam berbor man kapora bagi wat pak duai kadi kani na ka gospel kat kum Matius nong basipeu kedekot ke baat pun riu terter kebawang wat sya penting haki beriu ya ka bala set en sapen pau ya ka bala buri en sasei madan ya ka bang ya tu ipi ka bedum tu kren ka basyai ya ka bapius ngeu ka skor tu ya lap alor ying wat tingi tu pa penyap ka met hendak bom laban penyap ka mensim tu kam shifting pan man yu blei balaban penjot bat met bat mensim hadu jok hatu kim digi sim yeng arteli shipisa bat wat ka we neki kam nok kejat kandau klam da manu blei ukpa wadi ki nukli jong pi la nyeu kum ta wat kau ed kam kor ma pi bani ki sim yeng ndangala ong ini ki juk blei ngasa duai lor joki ngasa bukti lor joki tu ban pa duai bat bunsin habadon uksui krei ki like loid kinong buai ru bun ki sange sisya namang ngidon kam bun ki case jong ka addiction jong ka buai kadai jong uksui krei ngia padon kami ka tien jong blei pule lang kolong kemi be badon ki kpa buai pule ki tien jong blei unom sngap singi henrel hakalai singi te uksui so pet no te na kring dau ai ba ngin shim ye ka bor jong ka tien jong blei ngin bat akti ngin penong parlok yaki bat omdei tang masyubat hare ban puli hare omdei tang ban puli ban im kat kum kata ketin jublei hare omdei tang ban im ketin jublei ngin ya sam lem ya keju bat ki wei pan enero yo Jesus Christ Nubai shim nakasla ka bakat kandai ngin plai ke jinge jungi yeng da ka bangi shuduai kasla ka bakat kandai ani ka de kum ka anthem leni ka jing ruwa jing kendon jing nge jungi kum ki kun katolik abangi ruai ka anthem yeng bej Tiang katrai, dak bang yang baik, bat ngi snow ikti, le dengi bat ikakot, ngin duai ya kani kejing duai. Ngange, hau blei ukpa badun bor baro, unong tau kabeneng berkakandeu, bat hau Jesus Christ ukun bamarwe jong u utrai jongi. Yau balapun mensim bukut yau balakha Maria Tesoti. Ubalai syak lebeng apa Pontius Pilatus lasanar penayu ulayab balatep yu ulayar syagi bayam agasngi kebalai ulamipan de kebayam ulakiu syemneng ulasyong syamon ublei upa badun bor baro nang tahun wanpat berbisyari kebayam bat kebayam nangei tahun mensim bekui haga balang katolik bekui haga jenis slok kirukui haga jing mip api ki pop haga jing mipat kado bada ka jing embam jukun amen kuhn men ku parabi tongina IT hau blei gini ki jing tmu ku jungi kumba ukan rad ukwa bangin nang san nginarang ba haga hok isya ka tibru tiblei bada ka jing sngi ka tin jung blei baun sngu snap ye ka jing kerpat jungi Na kebenta ukpa bakut ki bishop ki lengdo bat ki riuniam baro bakum kinong yalam jong kebalang kinlong kinong kedeu hakaban pen priang yakaktinu blei badru bakin nang ai jing slur shushu ya ki pait riunget
ban pendon kam hok yakisap kipong na kebenta kejing penbena yaka kubor babha ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai na kebenta kibriu baro kam tam kito kibadang syabat skem ha ka covid khat kendai trai melong unong aibor ban nong kersan ya kejing ya le jongki ban im ha ka nekapor kejing tenju penyeng yangi ha kislakti jongme ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai na kebenta jongi iwei pai wei ki badang yai lenti ha ka nekapor adben katba ngidang yai ab ya kejing wanu kuris jisu ai bakiktin bar jing hikai jong u kinshem ya kajaka sa ha kadonut jongi ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai na kebenta kinong yalam sorkar bakin shem jing hikai ha kaktin ublei batre minot na kebenta kahok bar kejing bha bangin yo ya kejing syong suk trai the yaw mensim bakuit halor jongki kenang bakin long kinong yalam kiba isten a bat ngeu lem ya upai ben riu ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai na kebenta kejing suk ha kaperthei barok kawei khamtam yakito kijaka kibadon hapdeng kathma trai kenrat ai ba kejing suk kan sensyar yakidonur jongki ban penyaso yaki ha kejing I jongme ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai na kebenta ke Paris jongi bat barok ki pait riu ngej bat na kebenta ke balang hasatlak ke perthei trai yarab yangi bangin im kum shijing shisem ha kejing it kebashem tenrai ha kiktin jongme ngi kerpat yame kotrai Ngi kerpat yame kotrai Ngi pani kini baro hakerteng Yesus Kristus utrai jongi Amen Lais pa ndeu pupra Lais pa ndeu pupra Chim ko trai jing ip yonga Ai di lut yala ni hami Chim baro kisi jonga Bangan waya royami Chim gini gikti jonga Bangan tegang gajingin yami Chim gini gikta jonga Ngan mareya yami Imkani kasul jonga Bangan wayar kotang yami Chim kabur berkajonga Bangan tiptan yami Chim kas pagapau jonga Chibis narukam meka jonga Gaja jonga mine Meu crespa isene Chim yakadonu jonga
Pangani tang yami marwe Chim yang alusiteli Panganim tang morjome Doi duai ko para bagajingknya changa bat jongpi kan long bapadiang hun hau blei ukpa badan bor baro train padiang gajingknya na kti jongpi na kabenta gajing ro kaburam kerteng ke jangu gajing mentoyingi badi kabalang bakhu jangu baro kawei do padiang igerpat kutrai gajing ais ngobhai kabangi lalum lang na gajing ayus bun kejong me baduai bagata kabangi terwahang ni hasla pertei kan kelalong yangi kabainong jong kejing suspa junam kejong me dau kresutrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Engkat bat pilu Oh, kentiu ya lagi donu. Ikan tiu yaki syautra Oh, gini ay nguyong try kan rat ublay jongi. Asyongok bat kane Da shisha kalong basyong hop kabadai kaditi kajengi bagajimpenem yangi. Haman la kapor bagajaka banangu eme ko kanrat ko kpabukut ko blay badan bor bad bam jukut. Lang ba utray jongi u Jesu Christ. Ha kajingwan kabanangkong jong u. Ulay siyem kajing long briw hapo jongi. Barkum ta ula pendep ya kasaindur kaba melanang nado mensyua melamang nado mensyua baru bala ple na kabanta jongi ya galenti sya kajeng pen embam jukut bakum ta habawan biang hagabor bar kaburam bad haba lapan paulut ya kie baro ngina ayay ap kmelenti ya kata kasngi ngin yo benta kata kajingkular kabakraw kaba menta nginut ban kermen bat kumta ringkat bat ki angel bat ki arkangel ki ketsim bat ki hima bat baro ki pait belin bat ki bor jong kabeneng ngirwai kijing rwai roi me kat ba klem sange ngi pen bena bakui do bakui utrai ublei ki pai eng berte sawa naga buram jongi Hosanna, Hosanna, Lord, why you bless your throne? Hosanna, you bless Judah, and Yaron, you bow one, I got your Da shisha melong ubakui kotrai katamei jong kajing kui baro.
Namar kata ngi kerpat yame tu pen kuit pen kentang ngi kini ki jing terwa ki jungi dak bapa u mensim jong me kum ka umjer halor jongki bakindup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ agapor baladino yu badala ka mons ngobha ula pediangi ke jing sya shitom ula syem yu ukpu badak baingu yeme ula ketia yu badula ai lagi senran uong do syem batu bam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi ha kejugurukom nalai bam ula syemi ke khuri bati ka baingu biang yame ula ai ka lagi senran uong do syem batu di nakane pibaro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai batbam jukot ya ka ban panmi na ka benta jong phi ban na ka benta ki babun ya ka ban map ki pop tole ye kane ban kan mau yanga Maya jong ke jingge Patasin bagi bam yune upu ad ngite nakane kahuri ipen na kajing yang Namar kata ngi ba penmentai ke jingia ba ke jimi pat jong u ngi terwa hami ko trai yo pu jong ke jing em ba de ka khuri jong ke jing pen em ngi da aingu aidem namar melanyeu yangi ki babet ban yang akhmat jong me bad ban syakri yeme daga bas ngauret ngi kerpat yeme bangi bayo benta kamet ba kasnam ukres ngin long ba penetali ka we dau mensim ba khoi tu kan mau ku trai ka balang ka jongmi ka bala priang setelah ka pertei bat penjanai ka ha ka jing i rengkat badu Francis sukpa ba khu jingi diocesan administrator jingi bat baro kiling dong tu kan mau lemru ikin men ki para shenrang bat kan tei ki bala yotia da ka bakar men ya ka jingmi pan de baro ki bala khlatno ha ka jing isnei ki jongmi tu pediang iki sya ka jing syai ka khmat jongmi to isne yangi baro ngi kerpat yeme kenang ba rengkat bat kamaria tesuti bekut ke kme jong ublei Joseph bekut ukurim jongka ke bostol bekut bat baro kirukut ki bala pen sengau bah yeme pateng la pateng ngindup long ki babet ban yok bentalem ha ke jing em bam jukut bat bangini ro bat pendon burom yeme dau kun jong me u Jesu Christ Dau lembat ubat hau kan long amiu bleuk pa bedun bor ha ka ji long ka we jong men sim ba khu baro ka burom ka jing ro junom la junom ta ka ba shanya ti telan hau bleuk pa bala pha elo jong khun bawla i thadu kata kata ke pertei bawla ai ti noi elo jong khun mamrwe ba baro ba nge thau nom yap yo e ke jing em bam jukon ngi i de ban nge thau ban ngi de ban le kan bau jisu ong ban yo ke jing em bam jukon ko kpa jongi uba habneng long ga buk hui ka kerteng ke jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kandeu ba habneng
tu ai ngi menta kecing bam jungi kebahala kasngi batu maap ngi keringkan jungi kumbangi rungi maap ki bales newi bat wat alam ngi sya kecing penshoy henry tu pelai dingi na kabasniu tu pelai dingi kerpat kutrai ni kecing sniu bro kecing sebun keceme ai jing subjing sai ni kisngi jungi kenang pada kecing rap kecing isnei keceme in light berbor na kapop in yo kecing ada na kecing jenjar baro kad bangina up community ya kecing one part unong penem jungi u Jesu Kres amar kecing ni long kahima kecing mi kabor berkaburam junam la junam Kutrai Jesu Kres melong haki apostol jeng mi kecing sungai nana bat pi kecing sungai jeng anga ay pi wat pe ki pop kisang kecing telot briu kecing i henry tu pe kecing ngai bas kem jeng kebalang kecing mi batu ay ka badangi way pe way ya kecing suk ba kecing long shitali ka way kum kamon jeng mi ma meu ba em ba basun syar junam la junam Amen. kecing suk utrai kandon berobor ringkat bat pi Ringkat bat piru. Kunia terwai kecing suk iwei pan. Kun langko bebagi logi po aprete Hakmi u Jesu Kres u kunang brod jong ublay u bakit na agi pop ke pertei suk mangi ki badan bok ban syakhot syagane ke jing hawai jong u kun lang brod ko kan rat ngam syong hok pemendrung po ke ying jonga henry syong tan ke tien bet kan sim jonga kan sakya hi ban pen kan mawi pi pa jong ublay haba pi wan man pediang yang ham singai we nei we pat pada ke jupor pinbu ikakti kadiang jupi halor kakti kamon bat haba ulun ong kamed ukres ni sister ong kamed ukres ong amen ki syakamon si kadiang ban bam hang tu bat ia da ke rublei jaka syong jong pi bat pen kuit bat ia ki pengian Arspa arpo Ngamani yami pagai yami Yesu ko blayonga Yesu ko lonjonga Mewan wan joya
Yesu kolok jangan apa jeng snew keket bajing pen choy kechu do grandma ming atru do dama ming ngamane yame Isim keslan sispa ndri pusan. Kumensim ukris tupen kuat yanga, kumet ukris tupen yanga, kusnam ukris tutendep yanga, nakurung ukris tusat yanga, kucing ben ukris tupen klan yanga, Jisu babha tusat skor yanga, Apo kijing mong jong mi to ai ngan re wat sha yanga bangan klat no nami nau nung suan paman da yanga atmir kijing yap to kwat yanga batu ong bangan wan semi baringkat berkeriku jong mi andum yaro yami junom la junom amen. Malongi pi mene pinsayo ya kenika Bible box badi kenika Bible diary hang tai ha khamat jong kai mani subha banya thiet kidang don yo phim yo shu adin utep ma phi baro by Rusivan Shangpliang namau sunram badi Georgia Rally Majau na malki nang Shiliang dagji isne jung blay kimod ban poi shaka shangka shaman kategori bakoi ladon kanu kajing wet bakini kimbit ban shangka sungba banya thu no hangi kham kloi kajing kenro ya kajing tua hing padar kala ya syai bad kajing lot kalong bakrau bah ko malapan benam sengi ublay ni karpa di kajing subun mensim kajong pi bandon bentah akan kurkom ban kasyan laga deha kais dan dikain la ban tep la da ban ai haka hau paris pris lani gi padar hang ni lani ban tep haka account jong parish ya ka ba labu haka ne disebut haka bang jong parish ibrada sa endemans kinsa ay kanika free tuition haka subject jingkeng sedang lacai ka sengi ti da kidon apdeng jupi ki bakwa ban wan shimenta pila ban SMS ya kan nomor haka nomor jonga leni one bait lacai step hang ne po biang ki hall haka por kandai baji hadu shipau steng di ubala yait dek makan ke tuition lembat baru berda Simon matrai unong pil shu ag jingkeng di sngoba ba pian ya pen slur ki bayeng leki kun jung pi banwan hakan ke tuition kedai ke Monday Wednesday but Friday tang lai sengi shitayo ngai kublai yaki sister Sister Shalini Superior jongka di DSP Daughter of St. Paul's badi akan hun joki bali alam yangi ha kajing puson yak tin jung blay mentakasngi but kumala ong ai ba nginang roy ha kajing im sim kajungi
Hakani ka skiu blay ka bansawan. Yakini ki artili ki seat hangni yakini ki artili ki rose. Ngin sabri serve nakabenta ka senjuk jong ka kentei ka telik jong ka diocese ka jongi. Markim la ban penlong ya kani ka dorbar pelun jongki ting si penlong na ka mas ka bakarpang haka por shipau steng te sengobha ki paju blay ki bawan mas ki bajuan mas haka por shipau steng ba phin la ban sim yo ki we pat ki mas na mar chiteng ju ki mane ngin sa ai haka senjuk joki kentei long keme jong ka diocese haka ba baro arteliki ros ngin hap serve na kabenta jongki kuma ars pangut kisawan di ifada Leo Mary Lindem insa animate ya kani ka mas ka bakarpang na benta jongki bad haka ju opor haka ba ensa ai ka jingkerku haka por shibaji ke jimani sakramen por shibaji tiki pa jo blay ki laban wan ensa ai live haka YouTube jong ka soskam haka ni ka sengu blay ban wan ro sengu bahaban yeng tu ai ngigerpat ko try baki jing maya ki bangilapan menta kin mentoy yengi namar wat mentahi kat bangi dang yai hapdeng ki ki badu no menhikai ngi ban i ki ki bekerja beneng bad skem ya ki bane dau kresu try jongi. Amen. Ngo ka kli ban pediang i ka jingkar khu ka bakar pang jong ka ayom. Do blay badan bor bad bay snay ubada ka jing ai ka jong u. Pilanget ha ka jing wan badan kong jong u khon ba marwe jong u. Bad piang nod ya ka jing wan biang ka jong u. Un pan khu di pi da ka jing palang jong ka jing wan jong u kres. Bon pandap kerhai pi da ke jengger ku jong u. Amen. Kad ba pidang yai lenti ha kane ke jeng em. Tuan penlongi pi ke bas kem ha ke jeng ye. Ke ba kermen ha ke jeng kermen. Bagi bas bon ha ki kam isnei. Amen. Kumta ya pi ke bakmenda ke jing rublay ha ke jing wan long do jong unong suspa en pendap kerhai de ka bai nong jong ke jing embam jukun haba wan biang ha ka burom. Amen. Pat ke jing ku jong ublay badan bor baro ukpa badukun badu mensim bakun kan hiarapi batkan sabat pi junom. Amen. Ini duai kan igajin duai coronavirus pilaban page ka screen ru lada pimdon ya kan ika kod jin duai. So ya duai lang. Kokpa baisbon bad baisnei ngai ngu yame nakabenta ke jingkar khu baro ki ba mela ai ni lengba kamariang klau ki batap ki lom ki tem bat ki om ki wa kasngi ubenai ki klur bat ki met beneng baro ki sngongu nakabenta ki nong sunshar hima ki nong sumar ba ki nong yada ki me ki pa ba ki nong sharai mensim ngai ngu yame wat nakabenta ki jing shitom ki bangia kandu da ka bangai skem bahalan det don ki jing bha ki khun ngi wan ra shame ya ki jing shitom bat ki jing lang aman sim jongi baro ngi duai nakabenta ka ni ka perthei ka ba mela thau bat ka ba mehi melayo bagalong ka ba baha ublay ko pa mi pai shame
ban pan ni kejing isnei be kejing mam na ka banta ki pop ki bangi la le prasya yami bad ya kejing thau ki jong me tu phai ki khmat ki jong me changi reng kani kejing e be kejing tenju ka bangi kan du na ka dau jong kani ka khlam corona virus tu ya da yangi patu ai jing klan yangi utrai jisu ngigar pat yami baman ai jing jat hai ya ka man sim jong ki tu ki balak khlat no na ka dau kani ka khlam tu pen koi pen khia ki tu ki badang don a kani ki jing pang tu ai bor yangi baro bangin trei lang ban le ya ka badon kam ban khang lat ya ka jing sapriang jong kani ka khlam tu pen long yangi ki bas ngaulem bat ki bakloi man sim banganes bon ya ki bashem jenjar o man sim jong ublei tuai bor ya ki nong sunshar ki nong ya lam jong ki jai nyam ba pher ba dia baro ki bor sorkar tuai jing start ba jing shempang ya ki doktor ki nurse ba dia ki tu ki badon banta aga ba sumar ya ki ba shitom ba dupli ya ka lat kalenti ya ki tu ki ba wat ya ki jing yarap ban shem ya ki dawai ki da shin iban pen koi yangi na kani ka khlam ko blei lai we tu ngap ya kani ki jengker pat jongi iba ngibu akmat jongmi ame ba em ba sya junam la junam amen hagani ka por ngin supply ya kani ka bible box ya ka bagi sista ki lapan kre tes ngaba shim ki jeng ruai Shimjim ruai ka bapra jing ruai ka bapra ngin ruai ar de kon pila ban thap ti wan jisu wadong ben slay khot subhai sister Rosette ban wan ai subhai we i Bible box sa ipadar Yosef